sa sisin pan ngi aingo ya ublay ubala pela yang ngikum kabalang ya kaminyo ya kaban syakri lang ya kakateng ka bakhuy jong u leng ba jong ka YouTube at local channel dinongkong long syap na kaliang jong kabalang ipiang subhay pi ki prabangay bi baro kum juru ya ki prabangay ki jongi ki badan hagwipat ki balang lemru ya ki parlok ki prajor ya page ya kali ke program hari ka por komenta lengba kali ke YouTube at local channel ngi aingu ya ublay ba ublay simla ino yang ikum ka balang henry ulak ya uladonakan ulakar khu yang i hakawingila ya kaban seng ban pedan burom ya kaban syakri ya u lengba kali ki kor ki bor ki ba ublay ula ai ke start ke kerpang ya ki brio ngendwai ba ublay unyalam ya ke syakri baro ka bangi jo pendem lengba chong kali ka por ka menta tenaga liang cho ka balang sa sisin pan ni ai khublay ru ye pastor jongi Reverend I.S. Machau ibalap liang ya kali ka chipembe jongi ka balang banjara kal lemban ngi hali ngi kamtam ban ay ka kubor nagakatien ka jong ublay tang sikentien kum ka chipenitu nagamta jong i pastor Reverend I.S. Machau isyong isa hangte hamauklon idai pastor jong ka kasi chantia Presbyterian Synod mingi bali trei menta haka penar thor semngi presbytery te sesien pan na kaliang jong ka balang ni piang sungabhai pi pastor syakli ki syakli rengkat bagajing duai bau blay udah rengkat lembat pi ya ke jing pengkre jong pi baro baka kubor ka penai hapleng jongi kanalong syaka kubor ka pensyai bor ban ka penthama yang i kum kabalang ninya pai syo blay haga jing duai atrai blay bolong ukpa jongi ubah beneng ni aingo yame nama ni kapor ka bakodor hak memilih sya yang i kum kabalang ya kaban syakri yame hari kapor ka menta walangim yo ya kalat kuki para bangej ya kaban kiulang si ka yeng ka bakentang jome kaban syakri lang ha ka yeng ka jome handai memsim la eno yang i handai mela pleba ngi ya kali kalan bala bacuk di kikor kibor kami ai ka jing start ka bakapang ha ki brio ngi yo ken ban peden kam yaki bagi ba parwangai ki jongi ki badar ha jong ki yeng ki sem ki jong ki parlo ki para cho jongi ki la ban yo i ha ka leng ba jong ni ka program ka bangi yo la ba ka local bat YouTube channel ni duai mi se badar kan bak ci syakri baro ka bang sayo pendep leng ba jong ni ka por ka menta kerpang ngi duai na ka betal jong syakri jome badan ka benta ka bakrau pan ai ka kubor ka tien jong me pensum pensle me u ta ka bor ka jong mense ba khu jome hi rang ba ki ge baro yuan mi no la ka sintul jong u kinalong sya ka jing bam ki ban te ya ka jing jing im ka ba kan jam sim jong i sya skor ka jing duai jong i kinong pom ma be ki pop ki buon ha ka teng trai no penim jing u Jesus Christ ngi pan amen nginya ruai ka jing ruai ka ba sau spa sau pulai na ka ba thamai sau spa lai puar na ka ba khamrim ba hadien jo ka jing ruai kan IT hai pastor I.S. Machau ban syem ya ka benta jong i nadu ka pulis dang ter hadu pala pulwai ya ka jing seng ka jing ruai ka ba sau spa sau pulai to ya lam yang i ko kenran kat bangi dang ya chaprang haki lenti bat kelain ki bangi ya kendulang ki ale kado ban mensim menta ye la shibet shun ki jing pensyoi chong ka perthei ki pendam da jing bom hun baro art ligit khon ka jing ruai ka ba sau spa sau pulai ya lam ya ngi ko ken rat at bangi
ya caprang akilenti hebat kelan kibangi ya kendulang ia leka dobat mensim mentah itlah si betsun ijeng pensoi trong ka pertai di pendap dajeng bom hun non yaki ba jeliu hi kai try te ngan snow klan haki jing at pelung jongki ngan sham ka jing le ran ai ngan kumit Shaki lomba di badon sha siliang wa ai ngan bat ka tika jong mi haki putrai bapa. Kublai shibone at mamasan egikin tin priang ge jongphi to ublai unkir khu epi badeka balang baro kawai kumjuru igi para banget kibra pelat ya kapor ka kodor e ge jongphi ya ka banginio ban sakri lang ya ublai lambat ka balang shua bagina pha shoblai ge jingduai to igin sha skor degi kat to ka diligi bentana ka tien ge jongblai ya ka bangila ban syam Naga gospel ke jong Yohanes kurang basau, kan khot ke baar pulai. Ka kitab jong Jeremiah kurang ke baar pukendai, kan khot ke bakat wei bat ke bakat ar. Hukum juru naga kitab baar kisim, kurang ke basau, kan khot ke baar. Ikan tian ni bang hukum ni. Henry ke por ke jah berkalong mentaken. Haba kinong yang mana belai ki bashisha, kenya mana yukpa haka mensim bar haka bashisha. Naba ukpa uwat yak bakum kita ban mane ya Naba ngatip ye ki jingmut ki bang aparkhat syapang jongpi ki jingmut ka jing sukken ti om ki jong ka jing snew ban ai ka jing kerman ye pi haga por bakut jongpi tu pin khot karpat yanga ba pin yo lek ban duwai hanga ngaru ngan sya skor ye pi u Elisha ulong haka ngan le ayu naga benta jongpa tuyut hu yanga padon ayu hayeng kala ong ti ka shakri jongme kamran ai hayeng henry tang ko phnyang shikeu to blim kur khu ga jing puli na ka tieng ga jong to ne phas u ha ga jing duai aturai ublei ubokpa jongi bahabneng ubolong utrai jogi met utrai jogi men se ma jongi Utrai jongga balang. Seisin pakan rat haka bakum gani kapor. Gimla kan berpau ke jing skongo ke bakrawe mi ko kan rat. Bamena ayangi seisin pat ya ka bakum gani kalan. Ya ka bakum ka balang yo ya ka ban syakri yame. Lambar ki khun jongga balang ki para banget baro. Halagi jong ki peng ke stan ke jong ki. Kenran be snaya ni aingu ime ko thrai be namar gane ka por ka bakodor ban penyo ha ga jing em ga jonge ni da don kam e kenran be ye ga jing yalam ga jong men sim mo jome naru basdang jong ji sikri jing yame hadu ka madawai no jongka kenran be snay ni don ka to ni ki program ki pendap ha ga bakum gane ka por ho Nadu kajing ruai, kajing puli ke tien kajong me, kajing duai, bar kham tam ken ral ba ye, ye kajing sha skor ye ke tien ka ba em kajong me, ye duai ka ba ken ral,
a isnei bagi ai ke ai baro try ki banyo panda bangani kapor ken long ko try bi kum ke jingkinya aingu ki bakiu sat hakmat ka khet ka jingi snei ka jome ken ruan ni wana khmat jome ka bakum gani kapor ken mau try la ka jong ka balang ka jome gani ka jaga isnei ken ruan bi menong ringkat ngri pastor in cha jong ka balang kinong sharai jong ka balang ki rangba ki long kimi ki long pa ki samla ki heb ki baret hoi ken mau gerbang lu try bi yagi balang baro ki bena ka ri khasi ka bi jongi meno try na ka banta ka wei pa ka wei ka balang wara preng ka jingi kendu ka jongi ya ka jingpang ngir wai bama mi hi ko kun ra bi men penishai bo ri ki khon ka balang walang imyo ban ki shi ka yeng ka bakentang ka jome hendai ko bagak tien ka jome ka ong baga pen ken mau na mta jongi baga por ka ja baga long menta baga jing mani yangi jongi yame kalong haga men sim bar ka bashisha ngir wai na baga takan ran a isnei mamen pen sngo thu man ya raping ya thra bi baga no ka jaka ka bangi don ngin ai ka jing mani ka badai hon ka kum man ka jome bal ya rap ngir ko kun ra bi ya jonga ya ka men no rikat ru thra bi ya agi benta baro jonga ju em ka jongi ken mau thra bi na ka benta ka bakum gani ka por ho ni sayos ko ka tien ka ba em ka jome ko kun ra bi me iru jong shagri u jome u bayang ha ka bakum gani ka por uban pen sawai ka tien ka jipen MI ka jome ulong tong ubri umna ni rem na di ko kun ran ngedwai ka jing pen sle ka jing pen ko bor ka jong men sim khu jome ko kun ran bagi gen tien bangaro atura bi ki ban bet agni ka por ken long ka jing ker khu ka jing men toy yegi para men sim baro ke bios ko ka tien ka jome ko kun ran bagi long ru atura bi ka jing thau thmai ye ka jing em ka jong ki ke try bi stay ka bakom gani ka por ken mau ru try bi na gam da ka ri ka ba ka jongi ho apreng ni ka jingi ken do jongi ka jing pang COVID-19 hoi ki la bandon ki long yeng ki long sem ki jongi ki ba mari ka bakum gani ka jing pang le sirum ni ki ba mari ka jing sngusi ki ba mari ka ki jing shep tieng ki ba mari ko kunwa di ka jing sngu do jing kerman ha ka jing em ka jongi ngeduai a isnei ko kunra bi ba ma mi lam ba umen sim ko jume mrishat bo ram da joki men ya rap na ka bantang joki ko kunra bi bagian am sngu kuslai hapreng ki bakum ka jing pang kin tep bagi dani me ublei bolong asenda joga jing joki ko kunran ken mau ker pang lu trai bi nam da ki long yeng ki long sam ki ba dei ban du no el jong ki ba ki ba thon ki jong ki ba dei ban du no el ki jong ki ba ha yeng ki ba sam joki ngi duai a is dei kon ra bi men pen tengen ki de la ujong umen sim u ba khu u jom me ko kun ran ken mau trai ki khon svet ki khon rang li ken mau ki ba duk ken mau ken wa ki riu kan thai ki ba le si ki ba kum ki ski ki kan du ka jing ki kan du ki jing khu slai ka jing ba joki kum nu ban pendap i ran kam joki yeng ka sam ngi duai mas bikin war bi ko mamale phla ko trai ki babun ba ki long yeng ki long sam male phla kan war ablai hage por ba me mang don hasla june por thei bar ki por ki ba me yo i ko kan ra bi hage snam ki ba le no jong jing em ka jongi nge duai kan ra bi ba men le phla ru tra bi hage rim pe ki stan ki jongi ba ya rap ngi kham tam ko kan ra bi bengi la ban kin mau ye me ko trai bangin wa di ka khmat ko me ngen phai shame ngen dam ma khmat jome ban ngen IT lo jong jing ko kan ra bi wara breng ni ki ki bengi kendu ha ga jing em ga jongi kenra ngan ong ayu ka buko mo por me itang ki jing tulat ki jiruna trai ka jing em ga jonga sgo trai ki jing duai jing lang baro ani ka por maka ting jong jisu ngi pan ingo ki mine baro amen to ka por in poi shikoi par ka benta bagata ka long ya bangin yo ya ka special nama na imes disri vipira bagi parlok angkerpan imes disri vipira bagi parlok bikin subaban ai ida kejurwai ka bakerpang hagan ka por Keperthei long kum kadu riau Ching briu long kum kaling Habangi adlen ti hang tam Wat laki jing ting Haba eri wa bobe pasha Ki thong shanga batlot
kershana trai yanga dekti isnei yanga tuker tuda dangalane em da shisha bangan poi sha shilyang ngarang yai yaksan akin rat lakti tukner yarab yang atrai shami benpai wachana mingajai ngati ngakyo atrai kabor hanga tu ai yarab yang atrai batu penklan Jingim hab deng duriau yang atrai tu yalam ngam labangan yang marway hab deng ki bashley penslur penklan kershana trai yang dekti isnei yang atuker tuda Yarab yang atrai batu penklan Jingim hab deng duriau yang atrai tu yalam ngam labangan yang marway hab deng ki bashley penslur penklan kershana trai yang dekti isnei yang atuker tuda dekti isnei yang atuker tuda minta borong beli amin Tokari kapor dia poino skaway ka benta nakata kalong ya ka bangin skap aban syak skor ya ka ketin ko jong play ha ka bakum ka ni kapor ha ka baningkong apen pau ka jing skungu ka bakraw yo play ubala penla ya ya ka bangan yeng ha ka bakum ka ni kapor bansam ya ka kubor naga ketin ka ba ka jong play ai kublay itiman basan ibalalam prang ini kejing seng ini kapor ai kublay i pastor incha jong kabalang kinong syarai jong kabalang kibala penio yang ini kabenta kabakraw kabenta kabakentang ha kejing ka jonga ya kabangan yo ban pendap yang ini kabenta dagabang inya sam nagaktin ka jong blay ngamla aru klamda ai kublay kerpang igi parabange jongga balang hang dia penthor umkra badia baro ki parabange ki paralok ki parajor ki bala banyo bad ki bala aru ban sngap lengba kaneka program ka bakerpang ke bala penkre daga balang ashimbe ni kala ya gaban ai kublay pi iwe haga kerteng ga barga kerteng ke badon bortam ke jong utrai bonong padem jong jong pi uji sures ngamla klem da aingu ublay uba ke jing turai ke berre ke jong kila don shibun ba ki para mensim ki bakodor ki balang ba ki bakum kini ki program ki balayo amat ye ke jing thau thmai ke jong blay ki balayo amat ye ke jingker khu ke jong blay ban ngange bau ni uju umen si mo jong blay unker khuru ye gi saisin pan ha ka bakom kane ka janmen ka bamenta ka tien ke jong blay ke thu ye gi bagala don ko we ka long yeng ha ka po ke jong Elisha Arapin ya pai ban nga ka kita ba argis kalong basaw kad khat ka baningkong hadu ka banyaw kini kalong ying ka balon argut ki khun shenrang
kalong ka long yeng ka ba riu blay, kalong yeng ka ba i yo blay, kalong yeng ka ba shep ting yo blay. Henry hagapon ka ba klam shimpoi perkat, kani ka long yeng kalade ban mat ye ka jing snosi. Hagaba ublay ublawan man jungo ay kalong yeng, dagaba upanya kla no ya ukpa jeni kalong yeng. Naga tengah ka jong u banagi argut ki khun shen rang ka jong u. Tengah ani ukpa jeni kalong yeng. Ulong u syakri ujong ublay, ulong u prophet ujong ublay. Barka banyela bantep baga kerteng ka jong u walam simlat ho hagani ka kita baar gis iem. Ada ngisung thu baga kerteng ka jong kolong prophet Obadiah. Kumta kani ka long yeng kala sa riu kun thei. Kani ka long yeng kalamar ye ka jing sngosi. Kalamar ye ka jing thang. Kalamar ye ka jing e. Kalamar ye ka jing do jing kermen. Kadau kam na dai e. Namar ba utrai luan ban siem yuk pa jer ka yeng du prophet jong blai. Ada ka dau kolong namar karam ka basa. Hagaba kimla asyu ban siu shaunong airam. Bas ka wei ka bakam pen sumsi ka pen diau baga pen jau umat na ka banta kan di ka riu kan thai kolong. Hagaba kini ka argot ki khun shin rang ka jong ka. Ladai badunya ki kum ki marau. Barkadai kan ni kebala penlong yang ni riu kan thei bagan sngosi bagan snudu jing kermen haga jing em ka jong ka. Dai ka basung tanat kalong bagan ni riu kan thei. Anda bagala yo i yo briu jong blai u Elisha. Kala mare ashau. Kala perta ashau. Barkada ong usyakri jongbe utengah janga ulayap. Bal metip bau syakri jongbe ula septing yo utrai. Bau nong syaram ulawan ban ring brawi ki shen rang janga baru argut. Elisha ulang haka. Ngan le ayu naga banta jongpa. To yo thu yanga padon ayu hayeng. Kalau ong ti ka syakri jongme kamdan ai hayeng tang ka umpniang shikeu. Kabasu tanah syu kalau bagani ka kenthei lani ka riu kenthei hagani ka jingja. Wala breng ti ka jingdu jingkerman ka baka ka ya kendo. Kam siam la mare syagi briu ki badon bor ban le isnai ya ka ban smusen ai naga banta jongka. Kam siam la mare syagi paralok ki para jor ke jongka ban war ke jing yarap naga banta jongka naga banta ban siu wi ke garam. Dai ka basutanat kalong kala mare show briu jong blai u Elisha. Ban ye thu i ki jinge jonga jingem ke jongka. Banyak tu ya ka ai ka baka kala ya kendo haga jing em ke jongka. Kala mare bakala itu isu. Sakti ke jong blai ke itu ngi. Bau Elisha anda ba ulah yo sngo wi ke jong ke jongka. Ulah kli ya ka. Te tu yang padon ayu hayeng. Kadai kun thei kala tu. Kesyakri jong me kamdan ai hayeng. Henry tang ka umpniang shikeu. Elisha ubri jong blai ulangnya ka ki lek pan kiu keliang. Nagi marjan ki mapa ke jong pa nagi parlok ke jong pa lek pan nagi kiu ki bathli. Banda pelayo ra ite ki kiu tap habo ka kamera barkhang ye ka kamera. Kata ka kun thei kala le kumta. Dekat bagi kun kalau lek ban pan ki kiu keliang ki kiu ki betuli. Banda kalau yo itu ki kiu. Elisha ulang to pliu. Nau to kiu badap. Hada ki kiu ki betuli baro ya to ompniang. Hapo jaga kamera bat sakhang lo. Bakal lek kumta.
Kala khang ye te kamera kala peliu ye te kiu. Kat badang peliu kiu baro kiladap. Henry ka balingo kolong bau tau kiu badan peniang siam la rengat. Kata ko peniang kam siam la rengat ba kam siam la jano. Kala mare banit hu show beliu jong blai. Hadian be te kiu baro kiladap. Beliu jong blai Elisha oyanka kilat banta. Di ye gede ko peniang. Barhadin kata kala le komta. Kala di lut ye te ko peniang baro, kala si lut ye kata garam baro. Bar ka batam nang ta kala ba maka bar gi khun ke jongka. Kata gede ke kamba ka ba ublai ulale ha ka jing im jongane kariu kan thai. Habang purusyang ban puson ye ka benta. Tani gini ka jingja. Kapilingo kumnu gini ka long ying. Ka long ying ka ba syakri oblay. Ka long ying ka ba syaptiang oblay. Ka long ying ka ba it oblay. Kanya kendu ini ka ram ha ka jingim ka jongki. Abang persyang ban pet ye ka kti ka jong oblay. Adang ini pai bangan ka kita paningkong jong sangman kalong ka khat kendai ka khot ka khat pra war pusa gong lai thu engi bagadan ko ke school bagata ka school jigi prophet hagaba hagani ka school laju penlong ya kata kum ka jaga jong ka jingi kendu lene ka jaga jong ka jingi lang jigi prophet ki khun jigi prophet ban mani ya ublay ban duai ya ublay. Pat kham tam. Ban pan ye ka jing start. Kumno banit hu lupa. Ki Bible scholars. Ki batai. Bagi yathu. Bau prophet Obadiah. Kumuway ni ki prophet. Ubolong ukpa je ni ka long ye. Ula shim. Ye ka jingkit kli. Naga banta. Kani ke skol. Ban pin biang ye ni ke skol. Ye ke jing don kam jang ni ke skol. Namar ka por ka ba ula ye kendu. Ka ka por ka ba ka por ka ba hiran. Kumta. Wadai ban syim da karam. Bagadai ka ni ka ba penlong. Ba ka ni ka riu kan thai. Ni ka long ying jo ni ka riu kan thai. Kan mat ye karam. Bar ka bakham pen susi sho kalong. Namar begini ki arngot ki khun shinrang ke jongka. Udi unong airam. Ulawan. Ban shim da gabor. Ban le da gabor. Ban pen long marau jubor. Ya kini ki arngot ki khun shinrang ke jongka. Kat ke bangila ban tip. Baga bangila ban sutu kalong. Haga riti ke dustur jong ki Hebrew. Kamlong ke badai. Bau parajat unring merau yalau jong jat. Lada pindah pai bat nga. Daga kitab Leviticus kelang ke arbusan ke dekat ke balai pu kendai. Badaba upara jong me ubabat me ukeladuk. Baladia ya u hame. Men omle bor ya u ban syakri ya u kumu merau. To ai ba unlong bat me kumu syakri babela. Bat kum unong way. Te unlong lembat me ba un syakri ya me hadu kasnem ke jibili. Mereka bersusi kalong kam sim raja kumta ya kene kalong ye. Lale jubor la ring brau jubor naga banta kini arngot ki kun chen rang jani kalong ye. Kini ki ju ki jingja ki jaru wa ki ski ki jing menta. Ki jingle jubor ki jingle don bor. Kijing syak nyot ben. Jangi baduk. Ki khun sweat. Ki khun rangli. Ki riu kan thai. Ban la ban ong. Bang im haki ski. Ki ba i kumba. Kababha. Kalong. Kabambha. Lani kabahok. Kakala kabamhok. Bar kabamhok. Kakala kahok. Ki paralok. Barki para bangay.
Mar kata ka kubor ka bangga kuat man percong norem haga bakum gani ka por kalong. Halor ka tu ka jingli ka bau Elisha ukle. Tu ya thu yang padon ayu hayeng. Argis kalong ka basau khot ka baar. Tu ya thu yang padon ayu hayeng. Ong une usyakri jong blay yang ni ka riu kun thai. Akan mau haku bagi sengi. Kak baganang pet iki kubor ki baper. Lagalong lamba kabati CTV. Lagalong le si lamba mau por T7 kiwe ki kubor. Henry ka way ni ki kubor ka baktik bahaya nga. Kalong hadin bangayo iki katu kaningot ki long kimi. Ki bayeng ban kren. Bal ki babu ru ye ni ka jingli. Baga ka jingli ka bagi bu hakmat jing media ka ong. Da ngin besar ye ki yeng ki sem ka jong e. Nya ban siu ye ka bay school jing ki khon. Nya ban siu ye ka bayeng. Nya ban siu ye ka bailight. Nya ban pendap ye ka jingdon kam ha ka yeng ka sam la ka long ha ka bam ka di. Nang lu ngin yo man pendap. Ye ki ki jingdon kam. Lada ngimmi ban bela. What happening uniu kenyang jingpang COVID-19. Abang perkat. Ye ka ni ka jingja. Akan mau ia kata ke jingong, ke baong. Tang uta ubadon usya hakamet. Ubala ban snutu ia ke jingpang, ia ke jingtar, ia ke jingkenjot jangkamet. Kini ki baja saudong jongi. Ki ben berkat yang Kumusykuri uburat ujong blay, banamar kata ngangeng ba ublay, unker ku yang lengba ka bakum kan ka kubor, ka bang kuat ban persngop nang jingelang baro ha ka bakum kan ka sngi. Tu ya thu yang padon ayu haye. Kadi kubor ka ublay ukwa ban keli yang. Kadi ka por ka ublay ukwa ban wan jungo, yegi yeng gi sam gi jonga ba gi jongpi. Daga ba ukwa ban keli ke jingkeli ayu don hagi yeng ki sam ki jonga ban ki jongpi. Namar kata haba ong pidan ayu hagi yeng. Ke cuba ke baning kong du ani ka jingkeli. Ka bau trai ukeli hade ka por. Kadi ka jingkeli bar ki jingdon kam ba malaka sngi joka yeng ka jongi. Bagi ta ki jingdon kam gila ban thau ye ka bam ka di. Gila ban thau ye ka kop ka sam. Gila ban thau ye ka pisa ka tingka. Gila ban thau ye ka babon ki jongdan kam. Haka jingem ka bakan jado ka jonge. Akan mau haka por ka bu Jisu. Ki pat ba ki babon. Ki sau hajar ki san hajar ki balabut yo. Ujisu ba uya ya ki de ka khmat ka jong uya ka jinon kam ka jong ki bagata ka jinon kam ka jong ki kolong ban besar na ka banta jong ki em hagis ngi ki bale sila ban ong ngin omla ban em klem ka bam ngin omla ban em klem ka kup ka sem ngin omla ban em klem ka pisa ka tingka henry hapring ka bakum ka ni ka por ka bangi kendu ka jinge ka jinge ban yo bela ka jinge ban kamai gaji ka jinge ban pendap ye ki kam jeng ka yeng ka sem bar kam tam hapring ki jing du jing kerman kat shaba pa nyu I tang ki jing du jing kerman sudah ai ka basut nat kalong bu blai jeng I wan ban kele ki yeng ki sem jeng dan ayu haki yeng ki sem ki jonga ba ki jong pi Ikan mau wikari kun thay na sirapat. Kadon tong wi kun senrang jongka.
Kaniru kalau dia bandu no elo jong tengah jongka. Tapi pulih dari kita bani kong kisi kalau kat nyur kat bapra kat riu. Hadin bau Elijah u syakri jong blay u prophet jong blay ulalek bani kendu ya ka. Bau la kerpa ya ka bakan wan lam kepu. Kai ka bala ja kalong. Bakan ka riu kan thai. Kala jubab Yaw ni usyakri jong ublay u Elijah daga bagong kat ba utray uba ublay ngam don uway ukpu hamday ngadon tang shikam upuraw hagasyang bar kindiat ka umpniang haukulang akaru gini ki arti lagi ding pro Barabang akar ini ke arti lagi ding pro ngapur khat bana bangara asying ngan syet ya uni upurau ubodon tang shikam magasyang ringkat bagani ko umpniang badin kata manga baru khun jangangin ya bam badin mengila depan bam nginya yapno mundur bapi kat kata kajingnya kendu kabang ni kadukun thei kalai kendu Kalai kendu, ia kajing ia kendu, kaba dan lar syur kumai, tang kajing yap, kaba ap ia kajing em, jangan diker riu kun teh. Ada kaba skutan hat kalong, apa kalai kendu iu briu jong belai, kalai thu, iki baro kibaka kadon. Kaba skutan hat kalong, kalama dikikam kejong, dikikam ba kejong belai. Upurau hakasyang sim lalot ka umpniang kamsim ladu no namar kata lembaga ni ka kubor ublay uan bantli yagi yeng ki sam ke jong ha ke jong pi pidon ayu hagi yeng ki sam ke jong pi ka nongut nap deng jongi ki balamat kum gari ka riu kun thai ki bale se pi mat ya ka ram ha ka jim ke jong pi Kan ngwan ben jungi le se ki bala ma ko me kan thai hasira phat le si phim dan Yesu aga yeng ko jong pi sang ga jing yap ka ban lap pi ka jim ko jong pi ka nungut na pen jungi ki bala se ki bala ban bu ka jing ki le la de bang lara kan ni ka perthai ka dang ja kom ni ngam tep da ai ngan besa iki khun ko jonga dai ngan pendap pi ka yeng ka sem jonga yo le se don na pen jungi ki bala se kom ki long ki me ki long pangi jaw amat habang yo i ki jing ja sau dong jongi paralok ki ba i bagi para banget Ada uni ublay. Ubalale kamba agapor jong Elisha. Ulale kamba agapor jong Elijah. Anget unle kamba ru hainigiski ke jongi ki bamenta. Ikin mau ikin tin agak tin jong blay bang. Wat ki kuslai pi naga donut ke jong pi. Ublay wong nganom ino ya pi. Bau dia uju belai wang, ngalong uju henin menta bersyadu bom jukar. Udi uju ublale kamba hagi po ki balik no. Udi uju ule kamba hain ki ski ki menta. Bat unle kamba ru haka jing em ka jong pi bar ka jong. Ki para banget pingai nem. Bau nu belai bangi ki sekuri ula badle kamba ka jing majungi akan mau ya ka jing thu ka bui perlok jong awe thu baling ba ka ni ka online service ka bagi balang ki baper ki penlong pinyanya bagi la don ki mensim ki bakordor ki balayo mat ya ka revival Gidon ki mensim ki bakodor ki balayo mat ya ka jing penki ka jong mensim jong blai Kidon ru ki mensim ki bagodor ki balayo ma di ka jing pin kia. Lingba kani kalau online service bagi balang ki bape. Kabar. Kani ka jing keli bal ka jing em kamana ka ski ka jongi. Kumno ka jing em kamana ka ski ka jongi.
Kai ka jing ye kendu ba ka jing ye syam la ka long ha ka jing yem ka ba shimat la ka long le si ha ka jing ye kendu ba ka yeng ka sam ka ba malasi kai ka jing ye kendu don ayu ha ki yeng ki sam ka jong pi ki long yeng ki long sam ki jong a ka jong pi ki ngi ki ma e ki crisis ki samla ki bedan ki kam ke jam dan apne jo ki balwan phai no ashla jong ki yeng ki sam klem kam klem jam nang ta shu ki don ru ki samla ki le ki long ke me ki long pa ki bhaga jing turei ka borit ka jong ki ye ka jing yo ka bagi dei ban yo kemla shu ban yo kin riu tu le ki sngi ha ka shita yo ki bagi dei balai bala ki ban le no tang lai sngi ki ma ye ka jing du jing kramen ha ka jing em ka jong ki kam tam ha ki bakum ki skiing yo i ye ki jing pang ki jing sitam ha ba ki wan ha ka jim jing i ki bala pendu jing kerman ne ka jim jing i bar ki bala penar ta tin ru yang i wat ban le si ki doktor la ne ban si ki hospital ye kendu ye ke por ke ba e hadu kata-kata Bateng-teng, kebalapan siap tiang yang watang bangini kendu, igi bahagia yang basam. Bani kendu, igi paralok, igi para jor. Bani kendu, igi bathon kejongi. Akan mau igi sin. Abang kendu, igi paralok. Uang yang apastor, ngin say kublay patmo. Ia kendu, ia kebakum kita kepor, hagi dikisingi jementah. Ye kendu, ye kebakum kita ki jing ya kendu, ki jingja, hanya ni kiski ki jing menta. Bat om tang kata, kebakam susi susu kalong, nalor kan ni jing pang COVID-19, ki don ru ki long ye ki long sem jungi, ki balai kendu, ye ka jing pat ki jing pra. Ki baye kendu, ye ka jing jang omat. Ki baya kendu ye ka jing thang ka man sem ka jong ki baya kendu le si ye ba bun ki problem se ka jing em ka jong ki sngu do jing kerman ki sngi ayu ki kum kine la manong watang ye lau jong du khat jong ka yeng ba khlat no Nyem la shu watang ban yo ka dur khmat ka ba khaddu ka jongu la ni ban yo ka dur khmat ka ba ka jongu para bangi ki ba kadi ka jingli bo blay wam kelengi don ayu haki yeng ki sam ki jonga ka jong pe hato don ka jing shong sok hato don ka jing hato don ka jing teli hato don ka jing ba ki yeng ki sam ka jongi Hatu don ke jingkia agi yeng ki sem ka jongi. Kane ke jingkeli ke bau trai uan men keli. Pada bau keli. Ukwa bangin jubab banyak thoyo u. Ya ta ke jingkeli ke bau keli ngi. Ka banta ke balai. Kane ke jingkeli ke bayadai bat ka mensim ka jongi. Ka jing em ka baken jaman sim ka jongi. Kajing keli ke bau blay keli yangi haga bakum gane kapor kam sim thau tangi kajing don kam jong kajing em ki bamala ke ski ka jongi kam sim thau tangi kajing em ke bangi em ban ngi kendu ngi syam mana ke ski Henry kajing keli ke bakam don kam kalong ye ka men sim ye kajing em ke bakan jaman sim ka jongi kalong ren yeng ka jongi kabalong ka yeng ka jong ublay uba em la pinya pai ban nga naga shiti ka ba aru por silong koren galong ka ban ri khar ka ba khan riu namar ngi long ka yeng ublay uba em kumba ublay ulong ngan syong sa hapo jong ki bangan ya sobha hapren jong ki ngan long ublay jong ki kiru kin long upai lang jonga para banget Bau blue keli, pidan ayu ki yeng ki sem jong pi. Kam sim thau ding ki yeng, ka thau ye ne ka long ren yeng jong ka jeng jong.
Katau yang ni ka mat ka jongi ka bolong ka yin ka ba ublay wong ngan shong ngan yat sngoba apo jong pi namar kata araun keli yang gi ka bokom ni ka por hatu donmo ki ki bakken jamasim hagane ka yin ka jongi hatu donmu ki bakut hagani ka yin ka ublay wong ngakua man syong hatu don ki bakan jablay hatu don ki badai yaro hatu ngi sutu bagani ka long ring jongi ka bani ka yin ka jong ublay hatu ngi sutu nem bauta umel sim jong ublay usyong hapo udap apa jangi uya soba hapo kani ka jing em ka jangi kani ka jing kali ka bau blai uan man kelingi ha ka bakom kani ka sngi kani ka jing kali ka bau utrai uan man kelingi ha ka bakom kani ka sngi ban wan jungo ya ka wei ka long ying ka long sam ban kali Don ayu hagi ying ke jonga bagi jongpi don ayu hagi ka long rening jonga jim jongi kepada ka ying ke jong ublay manu ba syong ni ka ying ubolong utrai lalu kenrat jonga ni kalong ying bar bin kut ya ni ka kubor kini ko kun thai ka bakala le kala perta shobre jong ublay kalak hot ibu beri jong beli Elisha. Nganget om tang baga perta kayam ke jawamat. Kesngu sik tang ke jiem ke jongka. Rek ke bala jaga long. Anda bagala ikan do ibu beri jong beli kelai thu igi problems ke jongka baro. Ke thu igi jing ke jongka baro. Kalamat. Igi jing bha ke jong beli ha ke jing em ke jongka. Ko ki para bangit bargi para lok ki ba ida ka nangon na prenjungi ki bala juperta so blai ka nangon je prenjungi ki bala jukerpat yo blai hai ki jing duai ki bari ki ba jar ki jongpi ha prengi crisis ki pe kan do ha ka yeng ka sam ka jongpi ka nangon ki bala yam ma ka ma jong blai ki bala wat biang yo utrai ha ka jing em ka jongpi Isaya Haganong besan-besan korek banduri wong. Wat piau trai kat bang la man syam ya u. Tukar pat ya u kat ba udang hajan. Jeremiah haganong ba arab kunai ko kat ar wong. Tu pen korek kerpat yang ba pen yo let banduai hanga ngaru ngan syaskor ya pi. Kita proverb kalong ba pra kat kot ka kan nya wong. Nya it ya kita kiba it janga. Bagi kita wat biang yang kinsyam ki para bangai pergi para laki janga utrai uan ban keli yang pada pi pidan ayu haki yeng kisam ki jonga bagi jongpi ublay nam ta kapuram jo amen tei kapor sejen pat ipen pa ko jing skongo ka bakrayo blay mau penyo yang yang kabakum gani kapor yang kaban syakri yo barang ajis kambo blay ula ker khu yangi lang ba ka jing skap ka jing syashkor ka ti ka jong blay barang ajis kamru bo blay unia rap nagam da jong pilang baro ki para banget ki bala syashkor ka ti ka jong gini perwai no yang ajis ti yo blay yang kapor daga bagini ruai ke tu kan namba juruai ke balai spa kat kendai kan namba juruai ke balai spa kat kendai me ka benta jonga junom koridor tam me ka perthai silentar ka jingem jonga aingan yat ko turai ban me lemban me silentar ka jingem jonga aingan yat ko turai ban me Kaben
ajong ajunom kordor tam ya kapertai shibenter kajing imjonga ai ngan yat utrai bat me lambat me lambat me lambat me lambat me shilenter kajing imjonga ai ngan yat utrai bat me ngam duai ban yo kajing sok lem nia jing snow pa pertai ya kashi om ngan om septing dang bangan yo yat bat me lem bat me lem bat me lem bat me lem bat me ya kashi om ngan om septing dang bangan yo yat bat me hakilen tidum tu sumar at haki yong pertai syaka ker dop neng bateng shan ai ngan yo rung lambat me lambat me lambat me lambat me lambat me syaka ker dop neng bateng shan ai ngan yo rung lambat me Tagi duai. Aturai ublay bokupa jing babanay. Sisi pakan ran ipan pau ko jing skungu ko bakraw me ko kon ran. Namagani ka por ka bakodor ka piniyo ha ka jing ka jongi. Ingay iskam kan ran ba yun. Pagi program baru ki bagi pendap ani ka por. Ai bakan long. Kum ki jing kinya aingu ki bakiu sot ha ka baka khet ka jing snake ka jome. Pagi duai ru kam tam ko kon ran ba jonga. Bamen ker kui ngilang baro ki basngap ki basya skor. Ika ketien ka em ka jome. Ha ka bakum ka ni ka por. Pelat ngi ken ran ba ika jing ker kui ki bakan sai tam ka jome. Ki belong leba ka jing ba ka jong belai kupa u belai ngi na bam jukot shabam jukot. Ka jing ai ka jong jirus bautrai u belai la ka jong jing na basiu spa pat em ngi nong pop. Lam ka jing slok ka bathyang ka masai bor ka tengen ka ba ai jing hun ka jong men sim khoi. Kini lai ki belong uwei belai. Kini syong kini sa kini dapat hai ka jing bajangi. Nadu menta curi ki babam jukot ro. Amen.